Namar ka election MDC kalajan kinongelam ka National People's Party Nongston block Mynta kasi hat majai kila pelong ya ka jingalang ha meko fat hall new Nongston ha ka te ka jingalang ka balayadan lang ba la penya do ba Gabriel Walang MLA MDC ba Mynta jong ka Nongston constituency layadan lang do ba Macmillan Bersat MLA barim uba Hamletson Darling working president ke NPP hapo ka jela uba Himalaya Shangpiang kinongkit kam jong ke NPP Nongston block ukertong uban se khun ya ke MDC election uba dressar marngar ki riurang ba na ku weipat ki party kumna ka Congress HSPDP bat ki wei ha ka te ki jelang lap diang buram ru ya ki nongelam jong ka Congress bat HSPDP ki belawan man penyeso bat ke NPP hadin ka jing priang buram ya ki layo ya ka jing krana uba Macmillan Bersat MLA barim uba Himalaya Muktan Shangpliang batna uba Hamletson Darling. Lei.